Suh Trai, hallelujah. Ko kipara long, bat kin men kipara, naduk kipara banget baik, kene kapor ngakuak ban ong ipi, Jingduwai na mentah ke jongpi, kebadon ke jingpang suhjyndong, ha kene kapor, ngan kershan, ngan bu Jingduwai na mentah jongpi, bau belai unda yok ban penkia ayapi, kebaar Jingduwai na mentah ke jongpi, kebadon jingpang su hakitan rai kpoh jongpi. Bun sin kene ke jingpang kapan shitom yepi, kapan jenjar yepi, pisngau kuslai na mentah kene ke jingpang jing shitom hakade khot met jongpi, hakane ke por ngan kershan yepi ngan bu Jingduwai na mentah jongpi, bo belai unyo ban penkia yepi. Kabalai Jingduwai na mentah ke jongpi, ki kong ki bom dan khun. Pi thok message syanga, pi pa de ke WhatsApp, pi komen ke video, ki babun ba pi pa duai, bat pi ong nga bangan duai mentah jongpi, ba pi kwa ban yok khun, pi trang ban yok khun. De ki bun snem pi syong lok, pi ladon ulok, henry pim dan khun. Kene kapor, kwa ban ong yepi, ngan kershan yepi, ngan bu Jingduwai, na ke bantah ke jongpi. Nga ai ngo yo belai, bat ngis ngau ngo yo try, ngayo ikendu ipi, hakano gono ke jaka ke fidon, lengba kene ke YouTube channel, kubor babha ketien oblai. Kene kapor, shua bangan duai, na mentah ke jongpi, nga ai kublai pi, naduk ki long kpa, ki long kemi, ki khun samla, ken thai bat shanrang, yo wai puai baro, haka kerteng, ke badan ke bor ke jong try jengi, bolong Jesus Christ, nga ai kublai i jefi, nga pediang i jefi, nga pediang sengau bahai fi, hakane ke por, dega jing it ke jong try, dega jing it ke jong belai, yang ai fi, jong kane ke por, ke bekenta, nga yo wer i jefi, bat nga kentu jefi, pelait ke por bakordor jong pi, hakane ke por, shimentalang bat nga, join lang bat nga, haka Jingduwai, kane ke por, ngan yok ban duai, na ke bentah ke jong pi, bat hakane ke por, how pi duai, how pi pendem Jingduwai, haka tu ke jaka ke fidon, haka jaka syong ke fidon, nga ongi pi duai, da kata ka dok not, duai da ka ba IT lot, duai da ka pi sngau don kam ke jingrap na oblai, how pi duai, how pi yam akhmat joblai, how pi ud akhmat joblai, unau jisu umjuk kentai Jingduwai jong pi, bat to ngai kene ke wai, pi duai pi pan nau tau bala ban lek ki kamba afi, unau jisu unau try jongi, ublai bakrau bor, ublai badan bor, ublai Jehovah, unau jisu udai unong penkia afi, hakane ke por, unjubab jika jing trang jing sliang ka dok not ke jong pi, unle i kamba haka jing em ke jong pi, haswa bengine duai lang, tungine leit ka ketien jong belai, ngine puson ka ketien jong belai, ngin perkhat ka ketien jong try, tungine pule lang, pidon jika syong jong pi, shim ka Bible jong pi, pule lang bat ngah ka ni ka por, ka bentana ka ketien ke jong belai, ka banga kwa ban pule, kata ka dai, nakikam ki apostol, henyau lunong, ka dekat, ka basau pe kandai, ki kintien ki baong kumne, ka beneng, ka long ka khet jonga, ka kandeu, ka jaka yu ki kejahat jonga, ka ying ka ba kumno, te pinte yanga, ong utrai, lane ka ba kumno, ka jaka syong thai jonga, kane de ka ketien joblai, une ublai bangi syakri, une ublai ubangi mane, une ude utrai jong ka beneng, bat utrai jong ka kandau, utrai jong ki met jong pi, utrai jong ki mensem jong pi, une ublai, ka beneng de ka kat ka jong o, ka kandau ka jakai ka jat jong o, ulong uba krau, uba danbor, uba hakli, uba halor tam, dan syuk du waipat, utrai, like na lor unekai, une ublai bangi syakri, ujiso, dia hakan eka por, ngin duai mentah ke jingpang suhjyndong jong pi, nga ongi pi, haka tu ka jaka fisya, bu ka keti jong pi,
Piru duai. Hawa pi duai. Hawa pi kerpat syau tau ba kerau ba dan bor. Dan ngay ulak te. Balai nga ong ulak. Namar pi pan na utau balak. Ban pen kia jing pang suhjyndong jong pi. Nga ong pi ha kene kapor. Nga day tang syukri barit so belai. Ban kersyani pi ka Jingduwai. Ka jingay jong pi. Haka tu ka jaka ka fisyang. Utrain kuta ifi. Utrain pen kia ifi. Ublain ai pi ka jing pen kia ka bajat ai. Pin yok pediang. Ya ka jing pen kia jong belai. Namar ka jing pen kia ka day ka jong belai. Ka jing pen kia ka day ka jong Jisu. Pin pediang ha ka day ka kenta. Da ka jingay ka jong pi. Da kata ka donut kau pi. Snok haka body kau utrai. Da kata ka mensim ke ba ai tilut jong pi. Da kata ka jingem ke ba shanyalut jong pi. Da kata ka donut kau pinget bau Jisu. Ulak ban pengkia ya fi. Kena ka kanta. Piniok pedia ka jing pengkia ka jong utrai. Hallelujah. Bu keti jong pi. Haka jaka ka fi shitam. Jingduwai. Nama ta jong pi badan jing pang so. Kena ka jing pang so. Kapan shitam ya fi. Kapan jenjar ya fi. Kapan sengau se ya fi. Kapan kuslai ya fi. Sengau shitam kini ka jing pang. Haga na ka kenta. Bu keti jong pi. Haga tu ka jaka pi pang. Piru duai. Naka jaka syong jong pi. Yama khamat jo belai. Lan yara khamat jo belai. Pano belai ka jing pen kia. Pan na ka ta ko pis ngo dan kam. I ka jing pen kia no belai. Pan na ka ta ko pi kwa shisha. Ban kia. Pan na ka ta ka donut. Ko pis ngo dan kam ni ka jing pen kia. Pan na ka ta ka mensip. Ka ba pi de kwa shisha. Ban kia. Ban kia. Haga ni kenta. Pan da ka ba ai ti lut. Pan da ka ba thek lut ka donut jong pi hau belai. Pan hau Jisu. Jisu ni kuta ifi. Un pen kia ifi. Jingduwai ro na menta jong pi. Ki kong ki bam dan khun. Bon sin pi jenjar. Pi kuslai. Pi sengau se. Pi thang men sem. Pi sengau kurmar jing mot. Pi sengau leng a. Pi sengau pisah. Namar pim dan khun. Pi jau dut ki weipat ki kentai. Haba ki kha khun. Haba ki yok khun. Haba ki thum ki khun jong ki. Haba ki ba ki khun jong ki. Haba ki kring ki khun jong ki. Haba ki yalam ki khun jong ki. Pi jau dut. Pi sengau rem yelade. Kadau ba pim dan khun. Haga ni kenta nga ong pi. Piru duai. Duai. Haga jika syong kau fidon. Ai ka do anut jong pi syok belai. Ai lut ka jingem jong pi syok belai. Pelut ka do anut jong pi syok belai. Pelut ka mensim jong pi syok belai. Len yara khamat jo belai. Duai. Da kata ka do anut ka ba shisha. Ka pi kwa shisha ki khun. Ka pi trang shisha ki khun. Pi sengau don kam shisha ki khun. Duai. Pano belai. Lado belai i ka do anut jong pi. Kada thek lut ako. Udah yok bantu me ka do anut jong pi. Udah yok lut i ka do anut jong pi. Kum ki bru jong belai. Hallelujah. Ka ai ka bajiai ka hana. Ka hana ka ai lut i ka do anut ka jing Suh Trai. U belai lek ki kamba ai ka. Ka yok pedang i kamba. U weng ka jing long lengki ka jong ka. Oh. Kalong ka kentai ka ba kha. Yo khun chen rang u ba koridor tam. U blai lek u ba tam. Ha ka ni ka pora pedang jong piru kong. U blai lek u ba tam. Un lek ha ka jing em ka jong pi. Hallelujah. Nang dengan Kristian pi ka Jingduwai. Bat ka jing ngai ka jong pi. U blai chem sngo ba. Un lek ikam ba ha ka jing em ka jong pi. Ha shua ka bangan duai. Na kwa ban ong ye fi. Hakan ka por ka bakenta. Bet yelade bat yit yelade. Om de tang kita ke jingkar khu ka bangin pan no blai. Ken mau. Pide ban rai ka jing em jong pi.
Pidi ban kut jing mot. Ban le ekamon jong belai. Ban i yo try. Ban syakri yo try. Ban syap ting buram yo try. Ban kok ngo yo belai. Ban le ye kata ke bau kuah ye fi. Ban im ke jing em. Haka hok. Haka jing shisha. Bat haka jing kuit de. Ai jakai jisu. Bau syang ka do anot ke jong pi. Tolong pi kita. Kiba kok ngo ke ketien sok belai. Bat kiba le ke ketien ke jong try. Ba pin long kita. Kiba la kha arsen. Na ka ombat na mun sim khoi. Pin yo long ki khon ke jok belai. Pin yo long kita kiba la kha no belai. Na ong yi pi. Yai ne. Haga jing em. Kiba i yo try. Yai ne. Haga Jingduwai. Yai ne aga jing em. Kiba ya dekat kom kamon ke jong try. Yai ne aga jing em. Kiba syakri yo try. Haga ne kapor. Ngan duai mata jong fi. Hallelujah. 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 Ngan duai mata ki pelakon jong piro. Bagi pelakon jong pi kedon ke jing pang kedon ke jing shitom. Ha pelakon jong pi kedon ke jing pentut. Kedon ki baat kedon usis. Kene ke kenta utrai. Un keta un penkiak. Ngan duai ki pait ki balok. Bau blain weng ke jing lok jong ki pait. Ki pelakon jong pi. Hallelujah. Un weng ke jing lok. Hallelujah. Un penkiak ifi. Oh Jisu belai jonga. Hallelujah. Ba pin yok long ki kentai. Ki ba kha bat dang roi. Hallelujah Jisu ke men sem jong pi. Pediang ne ke Jingduwai de ke pis ngeu don kam ke Jingduwai. Pediang de kata ka ba ngej. Pediang de kata ka ba ai tilot. Hallelujah. Pediang de ke Jingduwai. Ngan duai de menta ke jong pi. Ha ke ne ke por. Nga kan tui pi wa pang ba shitam. Bu akti jong fi. Haga jaka ka pis ngau shitam. Haga taka jaka ka pis ngau shitam. Haga taka jaka ka pi pang. Bu akti jong fi hang to. Bu akti jong fi. Ngai hane ka por. Bu akti jong fi. Hai ngai pila bu akti jong fi. Haga ne ka por. Ngan duai mata jong fi. Hallelujah. Hallelujah. Tungin dik lang Jingduwai. Ralaba sokoroba kayanda raba shande. Rilama sokoroba kayanda raba shande. Belai Jehovah. Belai badan bor, belai bakrau bor. Atrai. Medai nong penkiak. Medai nong peniem. Melong nong suspa. Kebeneng ke khat jome. Ke kandew jekai kejat jome. Melong bakrau badan bor. Ubala try ban penkia ke jingpang jing shitom ke badon ke dekat met hagari kentra mai I ablai nado kilong kpa bat kilong kemi ki khun la ke badon ke jingpang suhjyndong hagani kentra ablai jonga kene ke kerteng jome kalong ke kerteng ke baim bat ke kerteng ke badan ke power hagani ke kentra dakane ke kerteng jome jisu ublai jonga banana srat nga seneng no kada jingpang suhjyndong nga hukum no kada jingpang suhjyndong haga kerteng jong jisu kumne kan sange no kan leno jisen don try jisu yarap lam yake isnailem jisu yake kata daga kati blai ke jome try kata try jisu blai jonga penkia jisu yake hallelujah baga jing penkia jame katuit kada jaka kan tuit kada ke por kum ni kini opediang ka jing penkia ka jana ke jome kan sangeno kada jing shitam kan sangeno kada jing pang suhjyndong kan laino jisen dan hallelujah hau raba shande ralama sokoraba khayan darba shande ke jing pang kinom dan bor ka try kadan ka bor ka snam ke jome kadan ka jing penkia ka snam jome kadan ka jing pelait ka snam ke jome ke kerteng ke badan ka bor hagan ikan tangi yang kini jingpang atrai kila sange bat kila lenok cisendan kinam dan syuk belai jonga trai ngaduai naga bentah kini ke badan ke jingpang so hagi tenrai kpoh jongke medan ke keti ke badan bor medan ke kesang keti ke balameng medan ke keti ke bakrau bor banda keta atrai
Hakitan rai kpoh jong ki kene kenta. Belai jonga. Dia kata kajing isnai jo men ketak eki. Bat dia kata kajing ba jo men ketak eki. Dia kata kajing ik jo men ketak eki try. Kene kajing pangso. Hallelujah. Hagane kenta. Galak kedalot kene kajing pangso. Galak yoroi kene kajing pangso. Hage kerteng jong jisu. Kan laino chisendon. Hallelujah. Kan laino chisendon kene kajing pangso. Nga hukum de kajing pangso. Haga kerteng jong jisu. Lino bat laino chisendon. Da kajing jingam snamo jisu. Lapan kiak try ke. Jisu melapan kiak. Oh mela ai kajing pen kiak. Da kata kajing bahas bon jome. Da kajing isnai ka jome. Da kajing iet ka jome ki ko try. Me ai ko try kajing pen kiak ake. Ngai try keliok mat. Kelihat pediang kajing pen kiak jome. Jingduwai ko try na mentai kini ki kong ki bam dan kon. Belai me tip ika dok not jongke. Me i ki men sim ke jongke. Me i ka jing mot jongke. Try ki terang. Try ki seliang. Try ki dan kam me ki kon ko jisu. Hallelujah. Ho raba shande. Lama soko raba kayanda raba shande. Ben bet ko try ki de kot met jongke. Ben ba ablay ka de kot met jongke ko try. Ben dap ika jing duna ko try. Belai nga duwai ablay beeng. Ki pelakon ke badan ke jing pentun. Ki pelakon ko try ke badan ablay ke jing an. Hagan ikan try ke snam je me kan toy ke belai ke pelakon jongke. Ke snam je me kala subspan ke pelakon jongke. Penlong kan ke pelakon jongke ko try. Kum ke kandel ke babha. Bat ke banang ban saisok ko try jisu. Ki pait ke badan ke jinglok. Haga kertang jong jisu. Try men wengno kan ke jinglok ko try. Jisu be ek jonga. Men penyait bet ke de kot met jongke. Try jisu men pen bha ke de kot met jongke. Bakin long kita ki kan thai ko try. Ke badang kha bat ke dang roy. Haga jinglong kan thai. Haga jinglong breu ko jongke. Bakin yo i ki sembai jongke. Kini i ki kon kan thai. Kon chen rang ki jongke. Gar kui ki belai jonga. Ya rap try yo way poi barok jong kan kapor. Kebekenta. Gaduai abelai jonga. Ko try jisu be. Keren bat kata iki. Lang baka ding jong mun sim bakot jong. Lang baka bor ka jong mun sim bakot jong. Iki ba kinang ban i me. Kinang ban syakri me. Kinang ban le ka ka man ka jong me. Kinang ban kongo yame try jisu. Blai jonga. Kini yo sngau ika bor ban pala ka jong me. Kini yo sngau ko try kata ka bor ka jong me ka try. Haka jem ka jong i jong ka kenta. Jong ka por ka menta. Oh blai jonga. Hallelujah jisu. Hallelujah try. Oh rabashande. Ralamasoko rabakayanda rabashande. Yanda rabashande. Hallelujah. Oh jisu jonga. So jisian haka deka por ka bekenta. Ngaya wer nga kentu yipi. Kitu badan hapo hospital. Pitiak pang. Pidon haka jing shitam. Pidon haka jing pang. Ya duai lang bat nga haka deka por. Kono-kono ka jing pang ka badan ada khot bet jong pi. Duai haka deka por. Bau jisu yuk man penkia ifi. Dunia duai. Try nga duai ablay jonga. Naga banta. Uba lene ki kong. Lene ki kana. Lene ki konsam la kan patient rang. Ki badan ablay po hospital. Ki jingpang jing shitom ka ban ben nga khot met joki. Hagan ki kanta men ya rap iki blay jonga. Men isnail jisu iki. Men snyo snail jisu iki. Try ya rap iki ko pa. Isnai ki jisu be. Penkia iki ko try. Penang ablay iki. Penki jisu iki. Penyait jisu iki blay jonga. Hau rabashande. Ralama soko nganget ko try. Mele penkia iki. Hallelujah. Haga kerteng jisu ngai ting ipan. Amen. Amen. Nganget pishim mentah kena kapor ka jingduwai bat nga. Ublay un kerkui fi. Bat kena ka jingduwai. Bahkan nalong ke jingker kui fi. Kene ke jingduwai. Ba pinyok pediang ki kambak ke jom lai. Pinyok pediang ke jingpen kia ke jom try. Utrai neker kui fi. Un neker kui barok. Ngin si kendo.
hawai pat kapor haka Jingduwai lani haka ban sam ye kubor ke Suh Trai ngakan tu ya wer ipi ya share lem ye kan ke video sheki bapang ke bashitan bahkan long ka jingkat kuwi ke nam ta ke boram jumplai amen